Reverend Moderator, ibalong kumu moderator jong presbytery. Nga ay kublay yapi hakane ka janmen. Namar kini kikintin pediang sumubha jong pi nga. Bat kum juru ya kibahayeng kibahasem jonga kibayawan rengkat bat nga hakane ka presbytery ka jong pi. Kini kikintin pediang kiba pila pediang janga kidai kikintin jong kajing ai munsiem habang adon hang ni bat kum juru ya kipor kibandangwan nga ai kuplay ya kipastor baro kat kabakiala aban yadon hakane kajing sang presbytery kibadai na ka presbytery ka jong pi. Bat yodon ru ki pastor ki badairu na ki weiru ki presbytery. Pilong kum ki men pilong kum ki para ki jonga hakakam ke jong trai. Yapi ki temen basan bat kum ju kirang ba balang. Kabanga jusim yapi ba pilong kum ki longkpa. Kum ki kpa ki bajantam. Ya ki long yeng ya ki long sam haki balang haki pot jong ka presbytery pijudan nasna ya lagi jong ki parabangai ki bayen kaba pisyem kum ki khon jong ka balang ban ai ya shibun ba ki jing ai ki bokordor lagalong hakamet lane hakamen sem ngai kublai shibon ya phi kum ki kmi bat haga ju kaporu ya phi kum ki long kmi kibadon lagador kabakerbang lagalong hai ki long yeng hai ki long sam lagalong haga shnong haga thau haga imlang haga salang haga ri bat ka jai penriu phidai ki nongri ya ka buram ya ka akor Pidai ki nongri ya ka buram ya ka ijat bat pidai ma phiru ki bala penmi ki bala pensan ki bala penrangba bat dai ya ki pene kho siu jong phi bakisan ki khun seem ki khun pacha dai ru ki pene kho siu jong phi bakisan ki khun rei lane ki khun pongka kane kadai ka buram ka bakrang ban nga ayu gerbang yo blai bau blai penya pher ya ka ya phi ki kinthai jong gari ka si bat ki wei pat ki per ki kinthai hakiri jong ka prathai paro ka wei phidon la ka dor ka bakrang dei na kata kata banga ai khublai gerbang yu phi ya kane ka jan me bat yairi kendang yakine ki ai ki bau blai ula ai halor jong phi ngai ku blai ru ya ki long pa ki bau blai ula shane akarpang ki long yeng ki long sam bapin ket ya ka khia ya ka shan bapin yalam ya ki dukat ki badon apo jongka kabang akwa kalong ban penken mau ya phi kikpa ba ublai umon ya phi ya ka batam lane ya ka buduna kat kum ka ai ka ba ublai ula penphong ya phi ban yalam ya ka yeng ya ka sam ban yalam ya lagi jong ki khon ya lagi jong ki ti ki khon ke ba e kin thai ba chinrang ki bahe ki balasan rengkat tine ki khon ki badang ret ke jongi ngam juman menu bangan ong ba phi philong kalawei jong ka balang phi philong kalawei jong kri henrai ka bamon kabanga yaimon barabor kalong ba philong ru ka minta bat kalawei hakajing im ka jong phi kane kadai kador ka bakerbang
ya ka bau blai ulabu yupi ula penkha yupi ha kane ka perthai ka batmai bapin yo i kini ki ai baro ya ka bangi ha ka por ka balakha yingi ngim shem yo i ki kane ka dei ka dor ka bakerpang yupi bapin bu ka jingele ahala ka singi komno bapin be syakata ka thong ha ka jingim ka jongpi ngai ku blai lang yupi baro kom ka presbytery ha ka gerteng ka jong utrai jongi uji sukres ngai ku blai ro ya ki para bangaj ba ki badai na ki wai ki presbytery na ki wai ki kinon balang ki ba piadon ringkat bat ngi ya kane ka por ban ya ngap ya ka tien ka jong blai ngai ku blai ya ki riu rang ba le se don hang ne ki ba pet ki ba jma ya ka snong ya ka thau ya ka ri ya ka jaj pun riu don hang ne ru us em jong ke hima ubalong kumukmi uban kedup uban pek naga benta ka jingba ka jingbet ka jingbiang jom ki khon ki hajar ka hima berokawai ngai ku belai lang yepi baro ha ka kerteng ka jong utrai jongi uji sukres ku belai shibon yai pastor moderator jongi ibala bu katto katni kajing penitho kajing penithau na kabenta jonga bat ngam don syu para bangai kabatam kabangan penitho yepi bon sen ngala juya don bat pi kum ka presbytery ngala yo aru ya kalat ban ya don bat pi haki district hapo upot jong ka presbytery ngala itau bat piru pilayatip hana kabenta jonga nga kha kumapi haka snong kendong bat kata gade ke snong laumai ka snong ka papiatip bat ka papia yo i kendiang haka ya haka yang nang ne syatai syasor silong ngam don ai bandang ong de kumai pan ngatrai ha ka laumai district ka district ka badang thmai ka bangi la ya phia na ka lum dingyai district ha ki artli ki district ngadai upasor ubang apet ya ki inreu tli ki balang bat ya ki sau tli ki tenat balang shipau tli ngahap ban pe ha ka district ka jongi bat ngan yathu yupi bangadei pastor uba man la ka sonde ngapong bek kene ka sopti ga bayong kabangi ong gagaung ngadei pastor uba nga shuai sakramen bek man la ka sonde bandadei bau blai upet na ka sakramen ngaladei pastor bakham khuj panigi weipa kadau galang namar bangahaban pech shibon teli gi balang bat shibon teli gi tenat balang ngam juyo ya kapor kabangan lai chane shatai bat ngam juyo aru ya kapor kabangan milem syaganu ganu ka program bat ngadabu ka cingkerman balada nyin yo biang sawai pat pastor ga district ngan yo ya galan ban ya shim benta haki balang hakane gari ka ba ye ke jonge ngam sau nong wei ban ngai kuplai ya kane ka balang hangne hamau lentriang nadu kinong serai hadu ya phi ki para bangai baye haki long yeng haki long sam ngam ngau nong wei ya kane ka balang ka jungpi ngan ya thu yupi bat phidai ban ngai ha kane ka tayau
kane kadon news ni kane katayo ha ki news ni ngapo ya kane katayo lais ni amau lentriang kala long pelawa la kampoi bun ngaman nei poston church lais ni ngapo yang ne amau lentriang kane katayo ngalape yakidak yakisyan ha kabalang maulan triang ngaklem yoi ka weiru ka jing pun kre bat nga satip bapiawan long jia seng sene seklau nganang pej pej ya kati ka madan ka badon harus surau ngdei na kata kadau nga ai kublai kerpang ya phi kane kadong jong kabalang kaba pila kre pila krum pen sayo iru ya ki jingkur khu ki bakrau ki bau blai ulakar khu ya phi ngasngau kemen bangan yang hakmat jong phi kumupai lang jong blai ar pau sau hajar tam ki mensim ki bokordor ki don naga presbytery jong phi kum balong i posor ban nganyai skam ha ka jingra ke jongpi ya ka ar pausan snam pin ya palat ya ka ar pusan hajar pin ya palat artan ya ka ar pusan hajar ublei ulakir kue ya ka presbytery badu blei ulayalam ya ka presbytery nadu katai kepor kat hadu kane ke jing pun kre ya ke jubilee ka chopi komta ko ki para bangai baik hakane ka janmet ngakwa ya ka ba ngan ya lam lang ya phi shakawei ka jing ya thu khana ka ba phla hakakten ka jong blai ya ka ba ka bor jongi ki breu kam kot chu kabor jongi kibriu kam kot chu satia ya kaba ngin perkhat ya kata ke jingjia bat kata kabenta ya kabangakwa banya lamlang yang ibaro kumupait lang jongu blai kalong sya kasyiti ka jongu apostol Paul syakinong koren kabanungkong bat ngansem naka lenong kabasipau ngan pule naka dukhat kabakhat ar kasiti kabanungkong kajong apostol Paul siginong koren kalenong kabasipau naka dukhat kabakhat ar kikentin kibaong kumni uta ubamot bauyang to un sumar yo un kelon uta ubamot bauyang to un sumar yo un kelon kine kikintin kidai kikintin kibau Pol ulatho akan kasiti kabanungkong jongu syaki para bangaj kibadon habalang koren ban ngakwa aru bakane kasiti ka jongu Pol kandai kasiti kabama u airu nakabenta jonga bat jongpi kibakum kine gisne uta ubamot bauyang to unusir yo baun kelon kani kasnong koren baro piju yatep yaka lengba kaktin ka jong belai kane kasnong koren kaladai kasor kayi patang hakapor kajong apostol Paul bat kane kasnong koren kaladai kasnong kabala kringtam yakinong kayi kabala kringtam yakinong yai kai suari
jong kata gajuk kaladai ka sinong kabasibon ba ki jaj benreu kila lej ban syong sinong kane kanong ba korin nakadaw kajingya jong ka khayi ka batang nakadaw jong ka jinglong kamlot ki ai ki balatmu hakane kanong ba ka bokraw kane kanong ba kala kelalong kanong ba kabaki breu ki rong ki mi ki breu ki penyaja ki kami ki jam wei nong tho history wang barok ki lenti jong kari Asia ki alam syukuren barok ki Suraba ki lej syukuren lada uno ulej ban poi hakoren kalabiang ya uba un klet no ya la kajong kayeng kata kadai kenong ba koren kam ladai kenong ba kabopla ladanga ngan poi hakoren ngan klet no ya ikmi ki khon jong a siyeng kata kadai ko koren uno ubapoy hakoren uladei ban klet sipor ya lagayeng kiai pila ban syamlot hakane kasor hakapor ka jong upol kijing skau ba ki babon jai kidon hakane kanong ba koren wei nong tho history uong ba halathang ya ka Sodom dai nakadaw jong kapap ublay ulatang ya ka Sodom nakadaw jong kapap la nakapop Henry ong utaw nong to history haba ublay ulatang ya ka Sodom kapop kala kenre asinong no na Sodom syakurin kabamon nisngau thu bakakoren gade ke sinong jong kapop kasinong jong ka jingjot kasinong jong kinium kasinong jong ki jingai ki bapen dai na kata kadaw upol ulabna yaki parabangai ki bae jakoren bakela kumap shane bachatai utho yakane ke siti siki utho yakane ka siti ban pen kan mau yaka jing yalam ka jong blai no bamot ba uyang un husiar yo baun kelon habangi pule yakane ka benta ngiyoi baupol ukdau yakikon Israel nadu ka jingmi nari jam dakakti ka jongublai hadu bakinapoy hari kanan kata kadai ka history lane ka story ka Bible kaba mangi kibreu ngimkot syuk kebor ya kabangin mudur ya ka kumno bau blai ulasai na katai ka or jong kari jeb kumno blai ulasai na ki kenjirinar jong kari jeb ya ki kon Israel kabau khat ki kon ke jingkular ban yalam yaki syakari ke betuy dakadut bat kengap daina kata-kataw baupol uay ya kane kanuksa ya ki Kristan ki badon hakoren uno upamot banyang tohusiar yo mekelon kane kadai ka jingjia ka bapla ya ka bau blai ulabu kerbang ya ka jaj benriu ka bau lakot ulasai yau Moses kumunong yalam jong ka jaj benriu ban yalam ya ki paj ba Israel
Banyaj lang bakari klau sau pau teligis nam kalapalat yang gibriu ban perkhat ngim kot chu kabor bangin perkhat ya ka jingyaj lenti hagari klau sau pau teligis nam ko ki para bangaj bayej sau pau teligis nam hagari klau om don ba mom don di Piju berkat ya kata. Piju berkat ya kata ka jingja, ka bapla, ka bakrau, ka bangim kotchu, ka bor bangin berkat. Kali kat nongot ki kon Israel kidon habaki mi nari Egypt banya ya kari klau. Kaktian ublay kaong Reus pa hajar tang kirang ba Reus pa hajar tang kirang ba Kimi narijeb haka jing yalam ka jong Moses like no kikin thai bat ki khon kat no plus bat ki khon tang rong ba Reus pa hajar bat la kumno kibami nari jam bat khlong bat khna kin jin dalapoy shaka ar million ngot ta kata kapor ban ya jakari khlau ka bakinja ka bom don bam ka bom don di phidang la ban mudur ya kata ka jingalam ka jong play ka sarkar jongi kinong yalam jongi ban yapsa armilian wat ha ka jaka ka bakhoj tu la sitom ba lae Henry marwai kumunong yalam dakakti ka jong ublay ula penbiang ya ka bakat kita kimilian hakari klau ka bagenja Pitarai, pijumodor, habakiyaj, ya kata keriklau, kaladai kejingalam kabapla, kajing yalam kabapla, kabangimpat juya, kabakum kata kejingalam le se aga pertai, hakabau risot jong kading, udan hakapor menmed, bat urisot jong ulo, udan hakapor men segi. Banyalam ya ka jingyaj dan ti jongki kakti ka jong blay ka don ringkat lembat ki Henry hakabakat kata ka jing pelaj ka jong blay ki kuan Israel na kata ka ri jong ka jing le amrau na kata ka ri jong ki kenjri ki bashar kai Henry ki kuan Israel bon sin ki kelon hakari klau Bonsin Kino Yala ka jinga yakakti ka badon bor ka jong ulay Bonsin Kino Yala ujong ulay Bonsin Ki komplain om tang yaw Moses Henry wat ya ublay Habalapoy hakaduriaw basaw kilatim kilatla yaw Moses nangnong inyayay balay mawan yalam sini hatom don kajakaban tep yang iyari ijam Moses daga bor blay ulatli iya kaduriaw basaw kata kat hadu kini isingi kajabing beriu keempat lapan perkat kajabing kajong beriu kamkot syo ban perkat ya kakti kabadon bor kajong belai ban tli ya kaduriau basaw baki pajba kinya kum harengkau ya kaduriau kabaki arliang syasiliang daga jingkeman Om kot syuk keboringi Kisantes jong ka nega jok ka bamenta Kisantes jong ka jok ka balalay no Kim kot syuk kebor Kilahab ban syus ngap no
Kai ai kata ka jing pula ban kat arliang ya ka duriau ba hakane ka perthai. Kat kata kabor kababla kabaublay ulapan pau ya ka jingdon ringkat henry ki kon Israel bonsen ki kelon na kariklau kajing wadong yau nong yalam kajing berngam yau nong yalam kajing syakran benjong nong yalam kajia lenti haki sau posnam jong kajing yai lenti jong hi kat no blay ula hikai yau pai ba kat no blay ula ai jing senang yaki pai ba henry bonsen ki ha bat ki kelon namar bakim syam yoi ya ka jing don ringkat ka jong ublay ya ka jing yalam ka jong ublay kat nungut hakari khlau bakilami nyang tholi kat nungut hakari khlau bakila sya pu beseng daki pai ba bau blay u ai ka jing seneng na ka banta jongki henry ki yai kelon ha ka jing im jongki ki ya ka jingai ka bau blay ula thep ka do anu jongki kine kiai kila jia saudong jong ka lentia ka jongki hapo jong ka riklau ka bekenja Modur koki para bengai baik kamlong ka besok haka jing berkat ke jong breu ya ka ba onsa ya ki bakat kita ki milian ki breu haka riklau ka ba klembam dei tangka kti ka ba donbor ke jong blai dei tangka kti ka ba donbor ke jong blai ublay ula keren bad uyai keren yaki lemba jong Moses henry bonsen kim syam kongu ya ka jing keren ka jong ublay kane ka jing bom kongu kam syam long shu tang hakane karta jongi ke pementa nado kaim badu adam kiriu krau jong ka bible shisen kila penpau ya ka jing bom kongu Kiyoi kane kadai kata kabalapau haka jingyai lenti jongki kon Israel ublay ulay alam ulari kendang naka benta jongki ula penbet ula penbiang naka benta jongki henry kipai ba kila knyum kipai ba kila no mensim kipai ba kila ya ka jingat ka baskam hikan mau om tang bagi knyum para magi ki knyum persya hakmat jong Moses katado bakila kwa ban ino yala ujong ublay ubala sayki na kata ka jimlong raw Hikan mau hapdeng jong kari klau kila ong yau Moses ko Moses om don Jakarta piang iri jep dakai ingin bam syu menta hakane kari klau kabam kadi kam don syu kababiang yau ne upai u hajaru bakat une hato men pen yap tengan yangi hang ne hakari klau kata kadai kajing sentuh jongki nak kekti ke jong blai kajing bom ken mau yaki arpau yaki lai pau snam ki bau blai ulap sa kata kari klau henry kila ai kajing ujor persya yau Moses dau pajlang jongki Israel Moses bikin mau ba ula duai yau blai atrai to ai kabam kababiang yau ne upai ba ublai usas kon ulai ya kabam kababiang
kat kata ublay ula penap rengkat bat ki umjer ya ka wei ka jingbam ya wei ukpu ubaki kon Israel kem tep kerteng kata kapor bat om syem tep kerteng ru kat hadu gini gisngi ki pemerintah mdon batip kerteng yau jingbam mu belawan nakakti ke jong blay ki Israel kila yoi ya ki jingbam ya ukpu bapla Moses ulaong yiki ko pajlang Israel to syem to bam uneu jingbam udei ubala pha do blai ubala kerku do blai bam haban debiang wat lum yaune ujing bam wat ken syau lupa yaune ujing bam namaru trai un sapa biang yepi hakapor ka biang bapidai ban bam Henry ki khon Israel kim ngai ki khon Israel baro kira lagi syang kira lagi kho bakin khat yau tau jing bam mu belapha dau lei ki khon Israel kim shamtip kertang yau tau jingbam Moses shamtip kertang yau tau jingbam ki sentes jong ka juk ka bamentaru kim patip kertang yau tau jingbam mangaban mapiro ngim patip kertang yau tau jingbam adu menta hakaktien ka jong blai la shutho kertang yau neu jingbam mana hakaktin jongki bat hakaktin jongi kalong kae gini haba kilo yoi yau pu bali yau jingba mu bali ka jingkli jongki Israel kalong kai kane mana bat hadu menta kane sa ada kekerteng kai kane kata kadai ka jingsa ya ka bau blai ulapsa ya ki khon Israel la ka rithlau kata blai ulapen biang ya ka bam ya ka di ha ka rithlau na ka bentau pajlang ujung henrai magi kidang sentuj kidang kelon bat kidang yang yele persya yau nong yalam ya ka bau blai ulapha lagi haba kila bam haba kila kedang kila komplain ko Moses balai pembat kedang ngilange ya uto jingbam ko Moses kabam kalabiang kaja kalabiang ukpu ulabiang nakabenta jongi henrai ko Moses ngidon tang kabam ngidon tang kaja ngim yo ya kejenta phi kata kadai ke jing ong jungki Moses kabam talabiang me jenta pat da sisin yo mat menbam kepu sudah malakasngi menbam kaja sudah malakasngi klem jur klem do klem jenta ai ru memon yangi bengin le tangkat ne kan mau bau syakri jong ulai ulaya tho akamat jong ulai baki pajba kilaya komplain yang bakim yo jenta ong kaktian ulai hakawei ka janmen
kayeng dara jong ki kon Israel kaladom teliu kajakasa jong ki kon Israel hakari klau kaladom teliu kadau kalang baki er klau kilawan baner hakidara jong ki Moses wong kem yakine ki er klau pamdo yaki kat kata kakti kajong ulay kadon ringkat lembat ki Henry maki kim syam kan mau Henry maki kim jupuson menoru hakata ka jinya lenti kajong ki bakakti kajong ulay kalong ringkat lembat ki ko ki para bangay bayay Om tang ba kine kibriu hakari klau ki ai kecing ujor om tang ya kabam om tang ya kado Henry ki lai kecing ujor persya ya Moses hakabya dai bat kaum kabaki dai bandi kani keng kajing long jong ki paj ba teng teng kapen long pop ru wat ya kinong yalam Moses sumbopli ulakum pen keng wat ya kaan ke jong play haba kila ujor bakim donom ban som ban sai ban bam bandi ublay ulong duai bat ong yau neu mau siang baun pen mi iki na kabenda ki kon Israel Henry Moses ulak kelet dia kecing peta kajong ublay haga jaga baun syukuran ulak bom arsin bom dau ding dau ujung ka kalami inau mau siang ha bakalami kilaya bam kilaya di Henry ublay ulas ngausi namar bau Moses syam lakongo ya kacing peta kajong ublay kiyo i teng teng haba kipaj ba kike kom kinong yalam teng teng kidon kata kacing sngu no mensem bat kaya lam ru yiki bakin le ya ka ei ka bakham tam ban ya ka ei ka bakidai ban le ko ki para bagay baye ngiyo i ya ka bakum kata ha bau play la sho bante alakam yau benriu ubadon nagari kelau kaladei kapor yau play bau dei ban bu no ada ki hukum na kabenta jongki sipau ki hukum ublay ulashna karpang na kabenta ka jaj benriu Israel Batine ki hukum ki balatho aki artli ki mauleng kniam ya ka baula khot karpang yau Moses bau dei ban kiu ban syim ki kita ki hukum ki bakhoi ki hukum ki bante ya ka jaj benriu Henry ya ka por ka bau blai udang krek ban ai ya ka hukum hak clear jong ulum hakmat jong Moses kat bagi pajba jong ki khun kari Israel baro kila yashana shina dawai pan ublay kong pajlang jong ublay piyo i akabakom kata ki knyom ki kwa ya kai ka jingker ku na khmat jong ublay ki kring ya kai ka baki ang not akamen sim ka jong ki Henry ki ban shania bat ai tilot hakmat jong ublay anda bau ublay umot ban ai ya ka shiba hukum maki kila depshna yau dur jong ukhun masih kila yashat kila yamani yau khun masih picu perkat ia kata
Ong ka ketien ka jong belai ladiang da ka syang ka behe bat unong yalam ubayalam ya kikun Israel hakata ka por ka bau Moses umdon mundai unong yalam basisha utau de unong yalam bakam kai ubala pensyet ya kipaj ba da ka wei galenti Tongin ya tahu dawai padu belai ubangin yo ban mani namar bau Moses sumdon bat ngi kane kapor ko kigendai ko kilong kemi to ya dekat ye ki so skor jongpi to ya bo kane kasyang kenang bangin la ban tau ya katur kun masih dakak siar iwei pa iwei long kemi ila dekat ya kaksiar ka begidang kilalau ya kijingdang jongki kilasan ban shna ya upai padu blai kat bayau blai wasisha ubadang penkre naka benta kajing baha jong kajaj benreu ban bo ya ka hukum ka bakrau hakmat jongki Om don bana kat no pi perkat ya ginong yalam Moses haba ulai her nang tai na clear jong ulom ulayo i penban kya ki kentai ya ki senrang kilaya syat saudong yau kon masih siar haka bagila dam haka bagila ngo yau kon masih kumno nong yalam unlong Moses le se agata kapor ulabayong kikli jungu kumno kine kipaj ba ki bau yalam kai kane kat hadu bau lapen paj yaki artli ki maulem kniam ki bau blai ulai Namar kau mubreu usngau bakam don kamsho kane ka hukum ka bau blai ulai na ka benta kane ka jaj benreu ko bajot dei na ka dagadau bakine kibreu kim syam yo i ka kti ka jong blai Namar bakim yo i ka kti ka jong blai u apostol Paul u kenturu yungi Husiar yo pigelon kikon Israel kim syam yoi badai na kadakadau kine kibalami nari Egypt kim syamla ban poi syariganan keli alade kadnongot kito kirang ba kibami nari Egypt kiyo bandrong hari kanan kabang item tang arngot ki balabiang karta ki poi hari ganan arngot ki rong hari ganan ki pajba ki babon ki balarang ba ki balami nari Egypt ki layap no hakari klau tang nagadau bakim syem yo i kakti ke jong belai Wadu Moses ubalong kumunong yalam usuyo i yakari kanan na jengai ba Ko Moses pej ya kakmat jong me katai kadai gari kabangala kular ya kikon Israel me men yo i dalagi jong kikmat men nem yo apan rong kategori para bangaj bayej kata kadai kajingjia kabapla kabajia kana kaperthai yakikon Israel nakari jong kajinglong merau syakari kabetoj tang dakenot banda gengam kae ko ki para bangaj kane kasiti shu apostol Paul sikinong koren kadon ban kren yanga bajubi lada pilayo inem ya kakti kabadon bor kajong belai kabalaya lam ya pi kilong yen kilong sam maka presbytery
La pila ju berkat nem bau blai ula sei na ka ktior bau blai ula sei na ka ne ka pertai ya ki long yeng ya ki long sem ki jongi ban bu haka jaka ka pertai hato kadon mo ka por yengi haka jingai lenti ka pertai bangi hapno na ka jingai na ka kti ka jong blai don kat no sin ko ki para bangai bayi kat no sin haka jingem jongi ka bangila artatin ya ka kti ka jong ulai ka bangila artatin ya ka jingyarap ka jong ulai kaladon ka jingya selok jong ginong syarai kabangile keren sepangkan ya jing artatin ya kekti ke jong ulai tengi artatin ngiyalam ya ki para bangai bakim dai ban artatin kadon ke khap yangi kinong syarai bangin artatin komba ki khon Israel ki artatin ya kekti ke jong ulai hapo kari klau gaba yalam ngelayo ikat ne hakilong yeng hakilong sam hakabalang hakayemlang hakasalang bakakti ka jong ublay ka don ringkat apa deng jonga ba jongpi watlen ya ka jing sisa kabalang kala sandor ya kana kari kabait kajongi dai maka kabala wanra ya kana ka jingkala kabakrau aga jingem kane kadai ka kti ka badon bor ka jong play Piju berkat ko para bangai katno kilong yeng katno kilong sam ki jongpi kilayo mat ya ka jinggerku hatu ngin komplain yakinong yalam jungi hatu ngin hapno bat skelano nakakti kabadon bor ka jong blai kabalang kabala pne kabala pensan ya ka jingim jungi ki khun Israel kila le pi chaba palat kadau kalong kane katur kabashai kapau ke jingyalam ke jong blai Henry ki kelon nakakti ke jonggu ko ki para bangai baye ngiyoi ya kadur ke jong blai hakata kapor kabaki khon Israel ki thau dawai patu blai dawai patu khon masi ya kabakin mane piju berkat ya kata Piju berkat ya kata ay ya kaksiar jongpi bangin sina ya waipat ublay Henry kabae ya kikon Israel bakin yoi ya kacinggur kublay bat ya kacing ay kajong ublay bat kabada ero bakin penpai ya kacing ay jongki syaublay para bungai pejo ba mangiro hakane ka ribayet hakabalang ka bangingidon yo ba kakti ka jongi ka khamla banai syakiwei ki benta ban ya ka bangi ai syakakam ka jong blai ngada ya hap adu kata-kata ya kawai ka cingong jong wei uriurang ba uang kapisa kabahe dor tam kadai haying mene ngamtim kadai na em ka jing sisa uang kapisa kabahe dor tam kadai haying mene haying mene kakot sanpo kakelalong kakot sanspa hakiwei kikam kakot sanspa kakelalong kakot sanpau syakiwei kiwei jatkam sanspa dang ai daga besok syakakam ke jong blai
lada bakalase belum jing aingu kom penhap dakot sanspa shimit empatia Deina kata kadau ong utau orang ba kapisa kabahetam kadai hiji manai Shua ban lai chingajing yasen kasimpor daki kenta banya wat khutia wat khutia daki kenta dang don khutia mai dang don kongret yak kongdeng imat dapshu hiyo I kata kadai kapisa kabahe hiji mani yo bakalong kom ki khon Israel ban ai shau blai ubalayalam kalong kabe ban Krisyan yau nong yalam kalong kabe Henry hablau yakin deng ki jongki tang na kabenta ki wei pat ki blai jong kane kabenta ko ki para bangai bayi haka presbytery pio inem yakakti kabau blai yalam yabi Komba kikon Israel kimi nari jam Pio I ka jingalam jong ublay hakine ki arpu sautli Islam Katne pia roy pia man kerhai katne upai lang yakaba ublay ulas siuspa kerbang hakane ka presbytery Kaei kabama phi jule haka jingi lanti jong phi akine ki arpu sausram kadon kapor kaba phi la kum ya la yala ka jong kabalang kadon mo kapor kabama phi la kum kran kano ka kentien kaba penmong yakinong yalam lada ka jia kumta token mau yaki khon Israel hakari klau katno sin kilaham na kecingay badla da kimpai shau trai hakata kecingay kikot banpoi syakari ganan kabau play ulakular ko para bangay katno hakane ka jingyay lanti jongpi kum kalong yeng haka presbytery kaba phila juya Krisyan kaba phi juya ket kaba phi juya ba banya trai sinam ya ka kam ka jong play hakine ki arpho saus nam ke bala laina ka ei ka phila le yet katno blai ula kerku ya ka yeng jongpi katno blai ula pendap ya ka yeng jongpi bat katno ba phila ju airu ban Krisyan ya ka kam ka jong blai kadon ka kap kabangi ngisngau kumba ka pisa kabangi ai syaka kam ka jong blai ka hedor than na ka benta jongi para bangai bayin ngas ngau ngo yau blai bat ngas ngau kemen na kamensem ban tep bakanong rumai presbytery kan sarake arbusan sam kumabios ngau menta kato kilabu ban pendon burom yau blai haka jinyalam kaba arbusan teligisnam kato paulat na kaliang presbytery kalabu kerbang ban pensa jingkan mau kaei kabamangi kilong yeng kilong sam ngin le lada mangi kilong yeng ka presbytery ngisngau tu syai ya ka jingker ko ya ka jingyalam ka jong ublai hakine kisnam ki balalaino kanem don ka weiru majinge kanem don ka wei ka jinge baro ngin sngau tu bakane kadai kakam ka bakrau kakam jonga kakam jongpi ya ka bau blai u kwa yangi bangin peni ya ka jingker ko lengba katei ka jubili
Kom ta parabangai bayi ai bakane kabau pol ulakren yakikon Israel ai bau pol ulayatu kana yakikon Israel yaki parabangai kibadon hakasinong koren ngakwaru bakane kaju kajinya tu kana kanlong hapdeng jungiru kom kikon jong kanong ramai presbytery kai kabapen kan mau dau pol ai bakan long kabor kabangi nginang banki hakane pertai ya kabangin pentelon ya kane ka ministry kabakrau ya kabau trai ulasine hapdeng jonga bad hapdeng jombi Karman skam bakiai kiai baro kinlong kibabet kibabiang hakilong yeng hakilong sam haka presbytery hi baro kuai upol udaai kane kacingken tu na kabenta jongi bauno uno uba ngau bauyen Henry to un husiar yo baun kelon kikon Israel katto kimpat nguthu bakila kelon na gagti ke jong bulai ngi ngimdai banlong ki babe kom ki Israel hakado namar bangidai ki Israel ki bakinjam sim ngin em dakamen sim kom ki Israel ki bakinjam sim ya ki bau trayu la khat karpang yengi hakane ke perthai bangin trai ya ka ministry ka bakrau kajonggu ublain kurku naga benda ka buram jonggu amen.